mentah ki kali harata cerabat malidor kilala ban ya bat don tang hakikat tu kan ne hateng ki jaka baki kali kidang ya tang shiliang ke surok kata hadin ke jingdheng kali ke bajurba ka belajah ke surok national highway hinriu ha ilaka narpo East Gentil district kamtam harata cira bat hamalidor ha ka bagi pai ba bayat na kan ke surok kila sakut hadu kumbalai sausngi ha surok nakadau jong ke jing tua kendau bat ke jingdheng kali wat laki kali kira lai suki ru henry ka surok kadang dap daka kendau kti bat ki kali ki ban ya naka surok ka bakti bat bon ki jaka ki badang dap daka jersi ro u deputy commissioner jong East Gentil district u Abilash Banarwal ulai thu ba ki babon ki binta ki balajia ka jinghap kendau la deban pun khoi bat ki dang don ru ki binta ki baga surok ki ba ompat deban pun khoi lut la ong ru bana ka liang jong ki bor district bat ki bor pulit ki dang pit ngor ba halo ka jinglong jingman jong ka surok na ka daw ka jinglong bompat tikna jong ka suin beneng kada hadu bala tho ye kani ka khubor ki pu shilom jong ka National Highway Authority of India ki dang tre kam shat ban pun khoi ye ka surok ban we ye ki ding ki ba bat ki mau ki balon ha bat den shop ye ka surok la ro ban kan tho hang ni bakani ka jinghap jong ka kendau ka jinghap ki mau ki ba ki barin bat ka jinghap ki ding ki se kala penjulo hadu kata ye ka surok National Highway hakathai narpo